Ngopang chim kan bar jiwai, she's pa kan dai fuway. Iway kan dai iway. Ku sakramen ku blay jingi ku poliu jingim ngingeng medon bani menta angni halor duan kusa kramen jingi ngi yami kutrai Jesu kukpu bayar nabneng kublei bari adurukpu angni halor duan kusa kramen jingin ngiskem ame bani shanya kukpu jongki angel Hamidonut ngiwanaiti angni halor duan kusa kramen jingi. Onyera bisungu malakapur. Ya ka sakramen Bakhuidam berbalong blay. Onyera bisungu malakapur. Ya ka sakramen Bakhuidam berbalong blay. Onyera bisungu malakapur. Ya ka sakramen Bakhuidam berbalong blay. Kapuram hakpa berhau kuon berhau mensi makui. Kumbak lalong hakwa miningkong kumju mentawon barabor jinom la jinom amen. Kapuram hakpa berhau kuon berhau mensi makui. Kumbak lalong hakwa miningkong kumju mentawon barabor jinom la jinom amen. Yero yemi ku Jisu. Yero yemi ku Jisu. Ishane hami ku Jisu. Ishanya hami ku Jisu. Ye yemi ku Jisu. Ye yemi ku Jisu. Mane yemi ku Jisu. Mane yemi ku Jisu. Pendan buram yemi ku Jisu. Ipunan buram yemi ku Jisu. Ku Jisu biye hakani ke janmian. Kalbangi don hakani ke jingdwai nubina hakabarat heisi ban penkut no kloi kani ke thma Ukraine. But katba kani ke Russia kalai ban hiatma ban penhab bom. Hagitu ki benta kiba kibriu kiri balai nak jing terbom hari kam so salia kita ban kalai ban thek tagi bom berhadu kat nungun kita belasya istom bayam hagi jing terbom mentagasi tidak tak ada aku Jisu beje hagi ni jan mi dan kat bagi jing don jing mi halo kani keduan reka bagi ka mas ke bakat pang jom mari ku Jisu si ka bayam pai do nun deki umat snam mereka juga puak kuat kerpal jengi bangin duai jur bahkan dia thma kan kut no ban ilio sngo ku Jisu bokpa bokhui po Francis usa consecrate ya ka Russia berka Ukraine haka arfu santaring ka beriga si buram joga jing penpena ya ka jing walong brio jong phi ku Jisu ring ba ka prathesi kadai kata ke ke khubur ba penkumen nag benta kipai kristan baro kiba angdo di kata baro kata lasu IT kentang hagada nuon batlem jong phi bai bang ya ka perthai bar ko bai om ya ka Russia re menta ka de ji persaju musi bakhuid bat ka de kata ka boarding ie ka ba ku pa ku ku ban pen kut no e ka ni ka thma da ka ni so thu jing mon den da ka da ku Jisu bi je
isa terwai kini kamas Bakhuid ka bakarpang haka Maria jing sosi haka Maria kaban grup ia ka Ukraine bakari Russia bakindo ka jing so thu jingmod bala ban wan okloi kata ka jing penkut noi kani ka thama ka ban yam di ki phau million ngot ki brio ki ba phet kra no da ka ri ka juki bale ship Poland shipo Netherlands shipo Austria ba shiwi pa jika mamarjan ba lai da ta ka jing yam ba lai da ta ka jing thai jukni ki khnam ding ki bla siat da ka ri Russia ko jisu bi je ka ri ka ta ka jing thmu ka bangi bu hakmat jongpi rengkat bat ka jing don juga kami jong ka jing sosi hakajat ka ding phna ka ba pe yakini ki khul nasiem ki ba ki khna ret ki ba uwe khna re ulong ngahap ya hadu prakanta ban poi shkui patkari balai nakata kajing syasiat hakita ki bom hoi ko tra Yesu ukhna ren ubadang tang nyau snem ban yai hadu kita ki prakandai kanta kamdei ki bakai nak bentai ju hendrei rengkat ka kumik ba betel nanti yau liu kuon ban poino syakita ki jaga bamarjan ban lai nak ni syak tombor jokori Rusia tium tau tai zu ngin duai jar nak bentai ni ki jing tmu ban kham tam nak bentak bakani ka tma kan kut no kloi ban ngin saai ya ke buram syakani ya kumi beneng le bakani ka no bina ka bela stang da du menen ka sngi ban mentangin betang shu ya ke jing senran ke jing syakri juga kami juga jing sosi ka kami juga jing ka kami ka ban yalam ti ya ke jing pen so thu yo putin bon no bon pen dep no ya kata ka jing kwa ban ya so thu jing mon lemda kum ta ka sawal ka thma ba ka balai ka ban kta yo puthai bro ko we ba ka panjab ki brio bro ko we Yesu be ni duai jar akani kleman nam takani ke jing tmu ka ba mangi ni kwa ban yes lok ban pi Yesu ban ka kumi jo ka jing snowsi
ko Yesu bi je pla so hun ban yu i ki pai krisan ki badwai jar jar nam ta ni ki jing tmu mai kwa ban pan kut no klo ya kan ni ka thma ringkal ba ka pra thi si ka ba dem khrub hakmat ka ding phna ka ba thum ya ka met jung phi ko Yesu ka yam pai do non ka tum ya ki ta ki khlung khna ki badi ban yai lanti de ki phak shkndai shipho kunta ban poshwi pakari ti kumta ko Yesu bi se ngi so sen ai yakini ki man siam ki ba sha shitom leng ba kani ka thma ba bakarisha ka kwa ban klun lun ba ka kwa ban kni no i ta ki juga ban walam ka tuka an ki barim ka USSR haka po ba man shwa ban padon ka ta ka jing lai lun te ngim kwa ban pen ulong ka ta ban ku ba ku pa ba khu hukum ta ka bor jung bli ban sange no ta ka thma ranga ba ka jing duai jung phi ki man siam haki yeng sam to ni sapnis no ilishri ba ka ni ka mas jong ka jing yarap lem ka mas ba khu ju ka maria ju ki sosi ka ba maka kan don ban talang hakni janmir rangkat ba kitu ki ba shib banta ban sendran lem ban nyat no ki umar snam ju ka kmi bni ka prathisi ka ba sendran ba krup i ki ba thum ye ki ni khlung khna ki bri ban ya ti ki phakunta ban poish ko pat kari balai da ka jing yam ban ban numbi issue ki yeng ju ki bla sha slan hakini ki bom ki be shirkhai ju ka Russia ko Yesu ni duai ba Putin unyo ke jingma ban un sautu ban pen kot no ke ni gatma le ba ke jing duai ju ki pai kristan ban ke jing duai jungi rum ju ha ke ni ke jan mi ka buram ha ku pa bur ha khu ban ha man se ma khu kumbak lalong ha ko mining kong kum chu man taon barabor chinom la chinom amen ka buram ha ku pa bur ha khu ban ha man se ma khu kumbak lalong ha ko mining kong kum chu man taon barabor chinom la chinom amen Yedam ka kli ban pre ka ni Jingkyrkhu jung Yesu ha ka ni si shab ni sang ya ka mas khoi ha ka buram ju ka Maria ju ko jing so si ka buram ha ku pa bur ha khu ban ha man se ma khu kumbak lalong ha ko mining kong kum chu man taon barabor chinom la chinom amen so ngo ye me ko Yesu isngongu yame ku Yesu ishania ha me ko Yesu ishanya ha me ku Yesu Kanamban riu pau riu not riu puai kanamba kaban riu puai riu iwai
Kublai badab daga jingi utra udan na pi la kar khukar pang ya pi na prengi kan thai baro. Haga keteng kupa badu khon bad musim bakhuid. Amen. Jingi utra jung Yesus Kristus ka jingi jung blai kupa lembak nya so jung musim bakhuid kin don kat bad pi baro. Ringkat berfiru. Uji subi je lembak ni kan bina jong ka Maria juga jing sosi ka bangi pelong na du menen ka sngi baru kendai sngi bantuai nam ta bakan kut no ka ni ka thma ba Russia ya ka Ukraine bra her bom de ka Russia bat kham tam ka khubor bas ngau kmen kalong ba kupa ba khu un sapn bana usa consecrate ya ka Russia ba Ukraine haka arusan taring kablai ka jingkan mau buram ya ka jing penbena ya ka khubo ju jing wanlong brio jong phi lengba ka bra thaisti ukpa bu khoi ka nong ba rum rengkat bagi pheu hajanu ki pai ki jong blai usa terwai ka masa khoi ban sung sa IT kentang haka donut batlem ju ka Maria ju ka Fatima bahkan kut no ka ni ka thma bahkan wan no ka jinga suk hapleng kita ki arti kiri bar kham tam ban pai de khmai isnei yakitu ki breu ki blayam ki sipai ba kham tam ki yin ki sam de ki phau hajar phau million ki bladu no da ki sha ther bom ha Russia ti kumta ko jisu be le ba kani ka mas ba kho ka Maria jo jing sosi ka ba yang ha ulum kalbari ka ba thum ya ka met ba yap jong phi kumtaru ngin duai ban ngin karpat ba lembaga jing duai jong ki prabange hamalaki ying sam kin terwai kan ka ju jing tmu ba ka brathisi kan manra ya ka jing suk bar kan penkut no ka ta thma kum ka ta ka jing karpan jong po Francis to ni khusai mtai lagi jong ki pop sang in duai nam ta ki nong pom in duai na ka banta ki tu ba kho karpat yangi ban duai na ka ta ki jing tmu fer ki bang yuan bu hakma kan ka duan man ta ka jan mi Yamila papan penkoi besusi na do nuot kutrai tu isanai. Utrai tu isnei. Mi walawan ban khot kinong pom haka perthai barok away kham tam ula balong u President Putin uta unong po bakraw tam ubam tiang wat ban di yagasnam kita ki musim ki balului mabi pop sang jong u bat ki pat ki sipai ki badon po kabor joga jing penya jong u ban ther di taki bom ban penyap hi mesti balului ko Kristu isanai Ko Kristo isnei. Ami ubo siya kamon jukpa banyi sailem na bantagi jing tmu jongi baro agni janmir limba gye sailem juga Maria juga jing sosi kabayam pa do no de khmad sosi katang bar bakhot ban wan pen pai no biang shi jing su bag jing so thu jumut limba ka bor juga jing duai ko try to isnei Utrai tu isnei. lay ban bo bra ni snei yangi ban do la mam no ki pop jongi unyala mi shi jing em bom jukon Amen. tongin dia duai in duai na benta ka jing sok bakan wan okloi hapo Ukraine bakham tam ka Russia ka bali kari ka bakhan tam ka perthai rangkal baru President Putin ba un wan kloi no sha jing so thu jumut ban wan no sha ta ka jing e no ka jing pen sang e no ye jing terbom ha ki tu ki jaka badong ta ki masim ki blului ki ba makida ki peu million gun kila mi no ada kata ka siang Ukraine bal balai shui pa ki jaka ki duai na ka ta ni ka ju jing tmu kam tam ba ka jing sukan wan no kloi ki duai ba kata ka jing IT kan tang ha ka do no batlem ju ka prathai se ju ka Fatima kan wan ra ka jing su ba ka jing pen sang e no ka ta ka thma ba ku pa bu khoj usa consecrate ya ka Ukraine ba ka Russia haka arsan tarik bari ka siburam jong phi ko Jisu bala wan long breun na ka met jong ka prathai si hapo ka jing penbna jong angel idwai na ka benta I Valencia nong si in kon kia no da ka jing pang ka jing stom da ka jing ta I sbon da ka sang ti jong phi ko Jisu in yo no ya ka jing kia na ka benta uba deng ru kum ju do benang do po kajing sumar po di krem un kon kia no da kata kajing pang kansar bar kham tam
ban light no tau pipe bla busu apo kemudian lembaga jing bang batu injo no kloy kata ke jiko jia lembaga jing duai hakmat jumpi ko jisu hakmat juga maria juga jisosi i duai ru na tai felicita karsha i bapang i bestom bat kamtang i pho sni kun sha bu tiang i sir man mien lemba ka bor mamayan ka bawan penting ai ba mai in light no nek te ke bro hapo jikdubi lam jo ka maria jo jisosi kan weno kan jure usoitan uba penting pensir bal weno ya kata ka jing phos ni kun sha ha ka jan mien i duai kan ra nam takini ki mesem bla khlano ka man siem jo i mei i bla dam khandai phu prasnam karta i francisca rien sotun daga jing snow ki khonik ti kan mau imdan shu re ladan shakawi pak porthai jong ka jing suk habneng pakham tam khani ka jing dap khandai phu prasnam inang yo shu shu jingkyrkhu ban the kar hai ha ka ying ka sem hai men kpa iba mai snow blau daga jing dan shu iman kumi to ai ban ba ka jing duai jong nang tena benang ha ka ni ka jing dap khandai phu prasnam inang the kar ha ka jingkyrkhu halu ki khun ksiu jong baro i duai nam ta iba tes Thomas dingdo i kita sunar bai John dingdo to ai ba kini ki mesim blaklano kini ban mari ka jing ma bi si ka jing suk bar ka jing ja thai ka bam jukun ublai tai kan ra mila ai ki rungai jumi ka jingmen ba ka jingkyrkhu ban yelong berbor ki ba ko ba khia met ban mesim to ai blam ba kini ka jing duai ha kini ka jingkan mau ya ki jing so si juga berathei si ka ba yang ha ka dik phna ka ba thum yela ujung ukhun da pan hian na po dik phna to ai bana ka bor ju jing duai jungi ka bangi pan phai da jing so re sha ka ni ka kme ju jing so si kala ban walam no ya ka ta ka jing su ka jing so thu jing mun hapo ka ri Russia ban no ban kai no ya ka ta ka thma ai ba ka ni ka jing duai ai ba ka ni jing thu baro ki bangi wan bo akmal ka ni ka duan rengkat ba ka jing don jung phi ko jisu haulum kalbari kamara thisi uyo anis kamara bak delana kinya sai lam bakin duai lam nakam ta ka ni ka ju ko jing thumu ikini barong ipan do train Yesus Kristus khon jumi ubin berpesan syareng kat bat mi ha ki jolong ka we jum se ma khoi we ublai junam la junam amen kejingpuli naga kitab u Jeremia kumni uong utrai latim yo briu ubasania sahau briu bat ubapenlong yakado kajingklan jungu ubagadonu jungu kapai lendet nautrai ulongkum kasanyum ha garisiap bat yo I jingpha ai unsashong hakijaka baterkhong gari genja hagadau mulu kabaklem briu lagarkhu yo briu ubasania hautrai ubakachingshania jungu kadei utrai ulongkum uding balathung hajan kaum ubapinpur lagi thit sharut kawa bat septing habawan kajingshit namar kisla jungu kijarngam lenter bat khuslai hausnam ubarang ringkhyang namarba pep bansei giso kadonut briu kalong kabakham syukor ban yaki wei bat kasniu hadu kata manu bala bat syampang yaka ngau trai ngayit yaka jingperkat bat ngatenju yaka donut ban ai bainong ya wei pa wei ubriu katkum karukom im jungu katkum uso kijingle jungu kaketin jong utrai ngisngu yau blai kasam kajubab jungpi kalong suk ubriu ubala bensyat yala kajingshania ha utrai suk ubriu ubala bensyat yala kajingshania ha utrai suk uta ubriu ubom jusngap ya kajing ai buit kiriu baman lamni ubashang hagalinti kinong pop lamni ubashong lang bat kibabeng briu
Henry ka jing ngau bha jung u ka dei ya ka an utrai bat upuson ya ka an jung u sin yas ni ka jubam jung phi suk ubriu ubala benshat yala ka jing shan ya ha utrai ulong kum uding balathung harut ki batui ubasai ki so habadei ka ayom bat kisla jung u kin tlor bat kat ka ba ule kan man bha ka jubab jung phi suk ubriu ubala benshat yala ka jing shan ya ha utrai kim long kumta kiriu baman kim long kumta namar maki kum ustaj balape kin sasha kinting ha kaler nabau trai utip ya galinti ki bahok Henry galinti kiriu baman kandu no kajubab jung phi suk ubriu ubala benshat yala ka jing shan ya ha utrai sngobha ya yeng Suk itu haba kilap pediang ya keketin. Kibat skam ya ka daga donut kabohok bat kababha bat kipin seiso da kejing ya isya. Ringkan berpiru Jingpuli na gospel Bakhuid kat kum uyo anis. Kaburom ami kutrai. Ujisu bat ka kami jung u. Kibayang hajang kading pna ujisu kilalong ka kami jung u. Kaparaju ka kami jung u. Ka Maria ka tengah uklofas baka Maria Magdalena. Ujisu ulai ia ka kami bari usendran uba uyang. Uba uyet uba uyang henta. Kum ta ulong ha halaga kami. Hakmi mai uni ukuan jangpi nang ta ulong sau tau sendran itu imei jangpi dadu kota kapor utau sendran ula pediang ika kum la ka kami ka gospel jong utrai kejingero yami ku Kris ni ka ayom len ipuson berabang ipet ya kadur khamar basusi jong ka kami Jisu ka batumi la ujong kuon abang ipet ya ka baka yang hakja ka ding phna ring ka bu yo anis ring ka baka Maria Magdalena ki umat snam jong ka ki pe la ujong kuon ka pe di khmat ya kita ki beri hapo Ukraine ki beri ban mi no da kata kari balai sikiwi pat kiri ban laj da ka jisha penyam hakani kari Rusia kumtaru kanika ayom len kan penkan mau baki kid ka takading phna ka bakhia ka meiin ka baring da ka kali ye khun siu ba pensyong tu pat ban lej no syak wi pat kari balen da ka ji syak terbom ka yam pai do nun ngamla ban isu ila ka jong ka yeng kasem kala jor kala pra da ka ding syak ter hakita ki bom ka bad ye jong rosary ka duai bat ka ring ye ita ikali bakit ita ikun siu ringkat bat kiwe pat ikun ka kami kam don syu kala yam ti kom ta ku try Jisu ko may binang bi ye hakani ka no bina ka bangi duai kerpang e nam ta kani ka jitmu bakan kut no kani ka tma berkan wan biang sa ka jingasung wala da kan wan jingasung re maki unda ka lei pai kin hapsna biang ya ka ye ka sam ko bla jot la pra da ka jing dakor da ka jing penjot di kita ki knam ding kita ki bom ki bashir khai i duai na mta ki ni himen para ki khun ka sa ka thaling ki bla sha penjot akata ka thma ko Jisu be je ni tip ba phi su si phi ya ka kame jong phi ka bayam pai do no de ki umar su si thang ngin pentengan bat ngin kil
lang ya kani ka dik pna jung phi kham tam ban pen kut no kloi ya kani ka thma Ukraine ka badang yai don manta la arfu we si ai ba kani ka jing duai jung phi baro pra banget hamag thiu yeng ai ya kata ka jing sno istri ba ka dik pna jung jisu ai ya kata ka jing duai bakar pang leba urosri jo jing sosi ban pentengan ye kini kiman paraju ki blasha shitom hakani ka thma hadu manta pakan kutno ban yo kata ka jing IT kentang haka donut batlem juga mara juga Fatima haka arfu santaring menta ubnai bakan wan no klo kata ka jing suk bakan kutno kata ka thma ka ba isir khei bla penyap ki paulak ngut ki khun kristan ki pai ba belian ki khna rian ki khlung kham tam tu ba sha penjot kata ka hospital juki idwai nak tak ni jing temu hak ni ke janmien nak benta jongki baru Sengoba ngecim gan bar jingwai lai spa an riu fo fra lai riu fra Doai para bagi kina ajo bajong piolong pediang hun hak madu blai ukpa badon bor baro tu trai pediang jikiani kiti jongpi naga benta kecingero kaburom kekerteng kecungu kecimentoy yang i berkabalang baku cungu baro kawai Utra yuara hami uni upu pada kadi kawan balong ko jikna juko jingero kam tam hakani sia moi pendon buram ya Maria juko jing sosi kabayang hakja kadi phna ber batum biang ye phi ko jisu hagi kho sia onar penhiar ye phi na kadi phna i duai bakani ka thmaru kan kun no klo pat kum juro nagam takata ka jing pen kentang ya kani kari Russia ber ko Ukraine hakadonut batlem juko jung phi ka Maria juko Fatima to ai bagani ka jing sukan wan oklo le baga jing duai lem bale baga ni ka jing asno ktilang ringkal baga kme jo ko jing sosi baga kme jo ko jing e ka ba map ye kini kinong pom i duai na ka ta kini ba pang be stom kinyo oklo ta ka jiko jing khia baga jirab lem ka jong mi ko jisu ha kani ka janmien ni duai na ka ta kitu ki ba pang be stom ba kinyo oklo ta ka jiko jing khia ni duai na pata i Maria Guretti patau baila ban poisuk poisan sepo kal kata la syai ke si ba inmi bali pai biang syakikam ki ba mai ile ban kal ka khojingi ka bai lawan ban pen singan ya ka ye sem ka bla du no ila ka jong ka kumi tu ai ba mai in poisuk syati sepo kal kata ni duai nam takini museum baru bla klano ka museum jong i momina patau ibla klat mentala si benaitam ba mai in duailem yakini ki khonik sio ibla do no ila ju kami ba in duai na benang na kam takani ke ju tumo ka bangkan mau i hakani ke janmet bat ki weiru ke museum ibla klat no ba ka museum ju mai i kandai fu prasnam ka si ka ju i bat kum ju na benang isapan habi um ja ju Jingkyrkhu halo ki khonik ti halo ki khonik sio halo iba melon halor ki persa kurem baro barki yo ya kata gijiknan dan bakani gijikan mau iya ya i ai bakani ka jing duai ai bakani ka jing terwa da kam tak jing tu kan wara gijikmen baka jing suk blank ka bam jukut ipan ki de baro da ukres utra jungi
Amen. Utrai untuk ringkat bat pi. Ringkat berpir. Bukan tiu ya lagi doa nuan. Ikan tiu ya ki shao trai. Orang ini ayu utrai kan rad ublay jungi. Kasong hok bat kedai. Dah sisa kalau pasang hok bat kebadai kadai ti juga kajing penem yang ibu hamal kipo bagi juga ban ayu ini ko kan rad ukpa bakhuid ko blay berembor berbam jukun. Namar melamun berdak kajing len lagi ni ai hamia katakangu kadam. Ban penduk bodi ka pop juga jing sarong pada bab Krisyan ji badu ki batoi ngin laru ban pertu bod yami daga jing sebun bad kum tangi pendan buro memer gal bal belien ba ki angel pada kawai ka sur ngi ong lang baro Bakhuid utrai ulei ki pai kabeneng bat kabercei ki dabror ka borom jongmei husana sajrong tam nyero yau tau bawan ka kerteng utrai husana sajrong tam. Dah sisa melong bakhuid ko try ke thmei juga jing khuid baro. Na mar ka tiger padi me tu pen khuid pekan tagi ni jing terwai jing ida bapai muslim jong mi kum jar halo jo ki bakin dup kelalong yangi ka met bagasnam jong try jing Yesus Kristus. Haka po bala dia no ibala ka mon sobha ula preng jing sha shitom ula shimi ukpu pada ka ba ayu yami ula kedia yu bolai la kesendran uong. Tu shim bat tu bam na kani phi baro na mar kani kalong ka met jongai ya ka ba on IT na ka benta jong phi Aka jukot kamlai bam le shimi ka khuri ba ka ba ayu biang yami ula ai ka hala sendran uong tu shimbat tu di naga ni phi baro na marka ni kalong ka khuri jo ka snam jo nga jo jutang batmai bat bam jukun ya ka ban penmi na ka bantai jo phi bat na ka bantai babon ya ka ban ma bi ki pom to le ya ka ni ban kan mau ya nga jing ma ya jo ka jing ngai Katasin pagibam yau niuku Pagiti nagani ka khuri Ipan barai ka jiyam chungi ko tarai Tatadu pamenwan Namar tay bapan tayak nya ba jimi pa jo ngi tero hami ko try pu jo jing em ba de khuri jo jing pen em ida ayu aidam namar bam la nyau i ba bet banyak ma jumi bat ban shakri me da ba suri ni ker pa jimi bangi biya bantalam hakame bagas nam jo kris ngi pin tli ka wei dau men se ba khu tu kan ma ku try ke balang jumi bla prince ta ka perthai bat penjana ya ka ta jing i Enggak buk syakri jumi ukupa buku Ibu Francis Archbishop Victor Lingdo bat barok kilingdo. Tukan maulam himen para jungi baro ki blaklat no shran pakantai ki biya tiada ka bakar mena ka jingmi pan bade kini baro ka pen paguni ka tah ka ne ka janmian to ai ba maki kini ban pria ka jima bi sei ka jing suk bat ka jingja thai ka bam jikot kham tam ki tu ka msi blayap hakani ka thma Ukraine. To isne yingi baro ngi kerpaji mi to tek rai kunran yakani ga jing tu bangi duai nam ta bakani ga thma kan kutno le bakani ga jing duai no bina haka maria ju ga jing sosi bat kan duai lam ban wan rai ga jing pen kutno akani ga thma kum juro nam ta ga jing IT kan tang yakari Russia ba ka Ukraine haka arfusan taring kan lokasi ba krautam ba kan sapen kutno ata ga ni ga thma ba ukpa bu yu ang no di kata bat kham tam ba duai bu le pen stom haka di ka ayom lan ba khu to ai king kunran yakini ki jing tu ki bangi bu ki ba pangi be stom kin do ko le ta ga jiko jingkhia ki bene po hospital po ki ying sem kin shakta de ka di phna ju jisu ba to ai ba kini ki jing tu baro ki bangi wan la khma ju bi ki ba kan ma gusti kha ki tu bre bal poisu poisa ga jing ya len ti ju ki kin poisu hagata ka jing ya len ti ju ki kin lightning nu ki bagi ban sa baro Baringkal baka prathisi bakhuy ka kami jong bleu Joseph bakhuy kurim jongka ki apostol bakhuy baro kiri bakhuy ki ba penso bhaya mi patang la patang indu blongi ba bil banyo bantale baka jing embom jukun ba bangin yo banyero ba pendan buram mi dau khuon jong mi uji sukris dau lambat ubat hau kalau mi bleu pa badan bora ka jolong ka we ju mensi bakhuy baro ka buram baka jing yaro junom la junom Amen. Dong ini dua kumbala humi dong penem bat kumbala hikai dia ketin blay nginod ban ong. Kuk pa jungi uba beneng kalong ka bakhuy ka keteng jungi. Kan wan ki hima jungi kalong ka mon jungi haga khendeu kumba beneng.
tuai mentah ke jing bam jungi ke bahala tu mabi ke ringkang jungi Mairui mabi belas niu jungi wadilah mi siang di pensiun rai tu pelai ini dah ke sniu tu pelai yu pag tuai ni jing sniu baru agak jing sebun jungi tu ai jing su jing san yang isi jungi kenapa tak kerja pu jing sniu jungi ni lai baru baru kepuap bagi nyo jing ada nak jing jenjar baru kan bagi nak apa kembali ya ke Jingkyrkhu Bakhuid bagi jingwan pat jung nong pen im jungi uji sukris Namar ke jungi ke long kaima ke jungi ke bor berkaburong junom la junom Putra Yesus Kristus nong ke pasal jong mi ka jing sungai pi ka jing su jonga nga ai pi wat pai pa sang ju jing to breu jing hari ka jing ju balang jong mi patu ai ka ya ka jing su ber ka jing teli ka wei ka kum kamon jong mi mami win ber pasan syar ju nom la ju nom amen ka jing su jong trai kan don ber bor kal ber pi ringkat berpi ko terwa ka jing su i wei hai wei pan Kuku lang rod sumublay, may bukin no kipop sumabertay, susgaw sa layangi. Kuku lang rod sumublay, may bukin no kipop sumabertay, susgaw sa layangi. Kuku lang rod sumublay, may bukin no kipop sumabertay, tuay jisuk layangi. Akmiu Yesus kholang bra jong blai akmiu to bla kinoi pap ko perthai su itu bla khot sha ka jing khawai jong kholang bron Kugan ra kamlong masyong hok munwan rung ngapok iyong jonga. Rai shuang Tang nagagtin kamisim jonga kan sakhiyahi. Kensiam nagasla kabalai pufra. Kakomnian mensim. Kujisu jonga ngangis kem mamidon deli hagasakarmen Bakhuidam keduan. Ngaye yame nalor kie baro bat ngatrang manwan hapo kemensim jonga. Namar bamenta kumni ngamla ban priang yame hagasakarmen Bakhuid. Tuan hapo kedonu jonga hagajinglong mensim. Ngapiam yami halakadonut bat ngapenya so iladi panmi watcha bangan kachu nami Wadan boru le kampalanga ka Bakhuid ka teng jungu tongin ye duai Kotrai ngirisak men bamel ahi ka dika Yukaris Bakhuid dakamel pusaba Krisyan jingi hakalindi siya ka ji embam jukon yarami bakan maupura me kamaria juko jing sosi ka bayang hakja ka ding pana bag batum yau jisu andala penihana ka ding pana to ai bel baki umat sosi tang in la ban penyat di hikmat jungka limba bakan ka tamakan kutno limba kan ka jing duai no bina baru kendai singi kiban warai tak jikmen bakam tampu tak jing IT kentang ya kari Rusia bagi Ukraine hak donut batlam juga Maria juga Fatima tu ai ken begini jing temu ki bang wanra kin warra ya kata ke jing temu jung kupa Bakhuid ban penkut no ya kani ka thama Ukraine
kum taru to ai begini kiba pangi bastom kini ono kula kata juga jika le bagi jikdup le mujumi le bagas nam bro tam kan sai khoi bar yigi jingmong hagi jing pagi jing stom berkiwit pagi ba post ne kun sha ki light no ni kita jing post ne hapo ki jada berpang juga kami benang kaburatisi ai begini ki mesim baru blaklano ki mesim kita email berap khandai phu pras nam karta na benang sapan habi umje Jingkyrkhu halo ka yega samjungi halo ki khonik siu jing I baro ba halo ki tu ba khokar par nam ta jing don kal bali ai bakini ki musim kin yo ban mat ya ki jima bi sei kham tam ki musim ki blayam ha ni ka thma Ukraine kin yo ki jing suk ka jikmen ba ka jing ja thai ki bam jukun ikini baro ngi pan da ukris utrai jongi Amen. Trying to ring card but P. Ring card but P. Play button board baro ukpa baro kuot bam se Bakhuid Jingkyrkhu ya P. Amen. Beli suk ban e bat ban syakri yautra. Isngomu yau play. Sngobang chim nakan bar jingrwai kabar spa andriu pho. Ar andriu not. Kaburom hauk pa brau khun brau man siam Bakhuid. Ba kalong dalam menikam kunju mentah berabot jenam la jenam amen. Donut Bakhuid tam Jisu. Kumaria kana yarap ki Kristan. Ba mentah jumi. Ha ka keting.